Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakajingpan kre yak election MP siteng samoy lani ka by election sa Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency na ka Jingalanga United Democratic Party UDP hamaungap mauplang constituency haka khandre tre ujallio araja apunriu lapen Ksan nia bekum kini ki by election kide ki ba Eh-Daw but don bok na ka benta ka party. Ka UDP na ka benta ka ni MP by election sa Lok Sabha ka penyang yakun daw noy saj an bapau khmat ka jalla uba Vivan stone ji kharngap kanta but ka Khmih Lynti ba ka result jong ka election siteng samoy kan long ka bajab kumbalalong haki way pat ki by election. Kinongram pen Ksan ka UDP ka long da ka bapai dien show snam arjar khat pra ha ka ba pios ula job ya ka election MLA siteng samoy na ranikor but da ka jing job yang jong u ya ka election MDC siteng samoy sa KHADC na Langren constituency house nam arja arpo. Waypat ure uba balajet ku parson ram ubala job yak election MLA siteng samoy na Shela constituency house nam arajar khat khandai da ka bami bujli yo kupa jong u Dr. Don kupar roy ubala khlat hau bunai nai tung jong snam arajar khat khandai shu ko UDP kala job yak election MLA siteng samoy na mauplang constituency lingba uba Eugene Sun lingdo house nam arajar arpoi hadien gejing khlat jong kupa jong u kata uba SK Sun ubala khlat no hau bunai nai lor jong snam arajar arpoi. Hakapokot ka samoy uba Eugene Sun uklam tre shu ban yakon yak election MLA house nam araja apulai ban na ka constituency la job da ka UDP lingba uba Matthew Beyond Star Kurba. Sakaway pat ka election MLA siteng samoy ka day na so yung constituency kata lingba uba Sanshar Kupar Roy lingdo thaba house nam araja apulai. Kajinjaw uba Sanshar ka day na ka election ka bala penjalan na ka election MLA siya ka yung dorbar thawan bala penlong habaro kaway ka jalat na ka daw ka jingklat no jong uba HDR lingdo ukurtong ka party haswa ka tarik pantap vote how teus nam. Kini ka by election kabakiya ang boro-boro baka by election boro-bor ka UDP ka Khmih hatmat mo ha ka may ibat ki by election but nasuman ang makani ka kanti ka mamantaro kani ka by election ngay scam da kajing trace tom ka jopi baro ngila banyo ya ka jingjob ka badan burong. Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya